Dangshen ka Google kala penbena ban tap shushu kumba shispa shipotali kijat kiten na ka benta banjo penkala na ka kten nongwe shaka kenten tanra ka chongki hi pat ka kten khasi ka de ka wei ka bala shakantup ha ka Google ka jingkali menta kalong lanu ka Sarkar India kan itu no ya ka kten khasi lanu ka Sarkar India kan tap no ya ka kten khasi ha ka kernit papra lane ka schedule age jong ka Indian Constitution hatu ka Sarkar Meghalaya kalaile stomnem pan penbor ya ka Sarkar India pan kentup langno ya ka kten khasi ha ka kernit papra jong ka Indian Constitution lani yo lese ka Sarkar Meghalaya kamkwa aba ka kten khasi khara kan yo rung ha ka kernit papra namar ka jingkwa le politik ka jongki lani ka jingkwa yo mentoi shimet ka jongki lada ka Google kala itu kerpang ya ka kten khasi ka Sarkar Meghalaya kala day ban sngaule ran kinong mi khmut jongi kala day ban mi shakmat pan yakun do yap do im baka kten tanrai jongi kan yorung no haka kernit papra jong ka Indian Constitution khnang baka kten khasi kan im kan namdu jachu pat ka India barok away kan tip shapang ka kten khasi jongi kumbalong menta kichala pamarjan bangi kumka Assam Manipur Arunachal kela yo jing itu kerpang ya ka kten tanrai jongki ngi ki khasi ka jingyakun ban yo itu no ya ka kten khasi ha ka kredit papra kala dei ka jingyakun ka bala slam baha hindrei ka baba kalong yo don ki ingkong shilang mat kwan mentoi shimet ki badei na ka bri u hinyo trepi uba la lekai pat penchat chri kli trong ya ka ne ka mat ka ba kongsan jong khasi khara